Narum payu newskum ka channel nam ta ki padba ka briu nyota. Hakawai ke jing tenra kali Hamauganj district jang Madhya Pradesh langut ki samla ki layap bat angut ki lamen sau jur hadin bala tenra ka thuk ka baki syong bat ka trok ka bal penjeng kat ba dang shna social media leng bakari kani kala jah ka khat santri jong ne banai ha ka surok ba national highway shis balai pusan hajan ka pani patharia ka bahap apok ka Hamauganj police station ka jingtip bat kat kum ka video ka balami layu i ki langut ki bayap kidai ki bala penher bhai ka thuk kat ba ki dang shna ril bat ru ki lalik tenra ya ka wei ka trok ka bakit ya ki mau blok kani ka jing tenra kala long ka bajur bha hadu ba ki ba syong ha ka thuk ki la pra lut kani ka bike ka jangki bat ru kini ki langut ki la yap ha kani hi ka ju ka chaka ya kini ki langut latip kerteng kumu up laksh skol khat nyosem karta u amrish skol arfa arsem karta bat u hemraj skol khat nyosem karta nakashnong bela hapok ka lor police station ka thuk ka bakit iki baring video ka bakan thup ru yo prashan dwivedi bat u pradip dwivedi nakashnong chit purwa kilaman saw hadin bakiru kilatan ra ekatrak bat u layakit no yakini sha Sanjay Gandhi Hospital Harewa.